to pila sngobiang ka jingstat ke bapio na school ne pidang sngodon kam ban tip khambha shishu ya ka core computer wan ha AICS lane Advanced Institute of Computer Science kabadon ha paham sim nongpo mar persya bat ke school Alpha Higher Secondary School nyidon sibun kirkom hikai ban tip ya ka computer bantip khambnya shishu phun hau number pra line nyo ar nyo saw ar ndreu nyo lane praiwe line ar not saw pra san saw wan mapi hikai mangi banang ban start mapi ban sengan galawai jong gari om tangkata henrengi diru ya ki laptop bat ki komputer ki barim lane ki all stock hagador ke babit bat ki mar ki badang tip top ka jingmi renti jong ki ba nong song shnong ban pen khoj ya ki jabo jaban bat ki nyut ki nyer da ga ba plaj por khnang na ga banta ka shnong ka thau ga de ka wei na ki dang jong ka jingya teli ha padang ki ba shnong ka shnong erpokon hari bhoi district ka balai i ka jingya teli jong ki nong song shnong ha ki ne ki sngi ki bladam menta ka kantiru ki la pen i biang ya ki jing teli om da ki wei pat ki kam henre ki la mi renti ban pen khoj ya ki lenti shnong kan thup ya ki nala pen to yum bat ki jaka badan ki telong jong ka shnong hagani kasngi la yami renti na lu ki samla kan thei bat senrang kan thup de ya ki long kemi ki long khpa bat ki nong lam shnong habakren uba lam borlin khar silot updeu secretary shnong jong ka shnong erpokon ulapan pau ya ka jingsungu ye ki pai ba shnong ki bala jumi renti bet nagapor sakapor la ka dei hagi kam sngsi ne ki kam sngubha da ka babu ye ki jingkentu bagani ka jingi teli kam dei bandu no henre ka dei ban scam kat banang ni gisngi bat kat ba kidang telun kisnem Thuk mar pinayo. Boyrin. Dia balik kentik dek. Bersyat baik je mu. Berat. Rewet. Banang kong ay terpap di semua program play bajang ke executive committee si menginjak ban pengkoi bangsa di kisnong bakam tam kinala jong ke snong kanala snong erpan kabade kawa red jong ke snong erpan ini al pengkoi mentala tu kat neslen min jio ban pengkoi ada jong ke jing jersey jing debok Lomba jong ni sudah memutang lomba di semua muri pat nong barok ke dalam mi nanti ke hebat senrang ban penkoj ban pi baharu ya kanala baka kan niat ha ibu ru ke jing kerpat ye ki nong song dukan barok ba tim besok ban he nyut nen penahap jebok nen ban berat ye ki plastik ba kilo kerja ki bompot agak ni bawa senong kemar ngit skam balada ngilak ban
fikir ya ka nadu ulil sedam haki sedam banwan kan long ban kalau long ban penenkam ya ka kum bahaba sajan bahaba penenkam gilo-gilo ki penenkam ki kermen ruba baru akin nang sungdukan kini trelang berkata barsenam ba dikut semua kan long na benta jongi hi baru akin nang sungdukan om na benta jongno jongno re nam ta jongi hi baru akin pai nang sungdukan nadu ki baret hadu ki belahe alasan kita gini kirtin di bakhendiak kubli shibun kubli shejarmu nang ye tristam batlu ni simkiai kakam keba kator barsenam kadan ban ya sakmat kuas habe de bijing kuas ni kubli shibun